pynsah ïa ki jaka kyntang, ka Dorbar Shnong Mawtawar ka la shna kyrpang ïa ka jaka ba don u maw Khongoi na ka mang pisa jong ka 15 Finance Commission Untied Grant kaba la mang da u MDC ka thaiñ u Bah Teiborlang Pathaw. Ïa kane ka jaka la plie da u Bah Teiborlang Pathaw ha ka jingdon lang jong ki officer na ka KHADC, ki nongïalam shnong, ki riew rangbah, ki longkmie longkpa bad ki khun samla jong ka shnong Mawtawar. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u Bah Pathaw u la pynkynmaw ïa ki menbarim kiba pynlong ïa kane ka jaka, ka jaka kaba donkam bha. Ha kaba ka don ka jingkñia ka kriam na ka bynta ka bit ka biang jong ka shnong ka thaw kum ka pateng kaba don mynta ka donkam ban pynneh pynsah khnang ba ki pateng ki ban sa wan kin tip lyngba ka jingpynneh pynsah ïa kine ki jaka ba kyrpang. U la ong ruh ba ki jaka ha shnong Mawlai ki don bun kyrhai kiba khring ïa ki nongwan jngohkai pyrthei bad kaba donkam mynta ka long kumno ban pynbha shuh shuh ïa kine khnang ba ki paidbah na kylleng sawdong kin wan ban sakhi ïa ka jingitynnad jong kine ki jaka. U la ong ruh ba kum u MDC ha kine ki snem ba la dep u la pyrshang ha la i bor i barit ban pynitynnad ïa ka Mawlai kum ka model constituency bad shibun ki jingtrei ki dang ïaid shait shait kum ki jingsiang tiles ïa ki lynti ïaid kjat na Stanley Roy shaduh u lum jingtep ka Balang Presbyterian. Nangta kiwei kiwei pat ki jingtrei kiba ki dang ïaid shakhmat ban pynphuh pynphing ïa ka shnong Mawlai. Shuh shuh u la bynrap ruh da kaba ong ba u don shibun ki jingthmu kiba u don ban leh na ka bynta ka Mawlai ha kine ki snem ki ban wan lada ki paidbah ki dang ailad ïa u ban trei na ka bynta jong ki. U la bynrap ruh da kaba ong ba wat la um shym la poi sha ka thong ha ki election kaba la dep, hynrei u don ka jingshaniah ba ki paidbah ka Mawlai kin don bynta lang ban ai ka jingkyrshan ba pura ïa u ha kine ki sngi bad ki por ki ban wan na ka bynta ka jingmyntoi jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u rangbah shnong ka Mawtawar u Bah C Kharkongor, nangta na u General Secretary uba la pule ïa ka history lyngkot jong kane ka jaka bad kumno ka long kaba donkam ban pynneh pynsah ïa ka. Kane ka history ba lyngkot, lehse ngi lah ban ong ba ngi shu lum lyngkot lyngkot na ki riew tymmen kiba don hapoh la ka shnong kaba ïeit ka jong ngi. To ngan pynsngew ïa ka kumba ka long. Ka history lyngkot shaphang ki mawdunnam jong ka Dorbar Shnong Mawtawar, jong ka Dorbar Shnong Mawtawar. Ka khana pateng na ki longshuwa jong ka shnong ka ïathuh ba ha ki por jong ki menbarim, mynba dang synshar ka hok shi kyntien, ki kren ki khana ha ki maw bad ki ai ka jingkñia ba kin long ki nongsumar ki nongïada ïa ka shnong ka thaw. Ki menbarim ki ñiew kyntang ruh ïa une u lum Mawtnum ba u long ka ïing shong jong ki blei. Halor une u lum don lai tylli ki maw ba la tip kum u Mawtnum, u Mawblang bad u Mawkhongoi. Kine ki long ki lei muluk, ki lei jaka kiba long kum shi para, kiba ker kiba ïada ïa ka shnong. U Mawtnum u long u nongkdup, u nongker ïa ki briew jong ka shnong ba kin lait na ka ïap lum ïap them, na ka khlam ka ngoh bad na ka jinglynshop ki bor mariang kiba sniew. U Mawblang u don ïa ka bor kaba maïan bad ba phylla ban pynshoh bieit, ban pynshoh tyndep ïa ki nongshoh noh ne ki kynja riewsniew uba rung shapoh ka shnong, khnang ba un ym lah ban leh kano kano ka kam sniew hapoh ka synshar shnong. U Mawkhongoi, une u maw uba ker sawdong ïa ka shnong. U long u nongïada ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ki khlaw ki btap bad ïa u pud u sam jong ka shnong. Ha kliar jong une u lum Mawtnum bad ha sawdong jong ka shnong ki don ruh kiwei pat ki maw bynna ba la thung khnang ïa ki da ki longshuwa ki manshuwa jong ka shnong. Kine ki maw ki long kum ki ryngkew ki basa bad ki nongap pahara kiba ker tawiar ïa ka shnong ka thaw bad ba la pynkyrteng ïa ki da ki kyrteng bapher bapher bad ba la khot kyllum ki Mawtawar. Kumta la suit la shor ïa ka shnong jong ngi, ka shnong ka Mawtawar. Te tang ine i jingpynsngew kum i history ba lyngkot jong ka Ki nongkitkam shnong, ki dong, bad jong ki nongshong shnong baroh, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi Bah, ha kaba mynta na ka liang jong ka shnong ngi la lah ban pynurlong ïa ka jingthrang, ka jingangnud jong ngi kum ka shnong ban pynneh pynsah ïa kane ka jaka kumba phi la ïasngew shakhmat, ïa kaba u longshuwa manshuwa jong ngi u ju pynlong ïa ka nguh Blei ka dem Blei, ka kñia ka khriam, ka duwai ka phirat, ban bit ban biang ki khun, ban bit ban biang ka shnong ka thaw, ban bit ban biang ki kam ki jam, bad ban lait na ki jingsniew ba harukom jong kane ka pyrthei. Ha kane ka sngi, kane ka sngi kaban sah kynmaw, bad kane ka sngi jong ka jingkmen, ha kaba ma ngi kum ki nongïalam shnong, ha ka ryngkat ka jingïatreilang ki EC members baroh, ki dong bad ki nongshong shnong, bad kumjuh ngi pynpaw ka jingsngewnguh khamtam ïa jong i Meiduh bad i Nana Kharkongor kiba la ai sngewbha ïa kane ka jaka. Bad da ka jingai jong ki, ngi kum ka shnong ngi la lah ban ïaid shaphrang ban shna ïa kane ka park cum viewpoint kumba ka long mynta. Bad ngi pynpaw ka jingkhublei ka jingsngewnguh khamtam ïa phi ba dei lyngba ka jingtrei shitom jong phi, ka mynsiem basbun jong phi Bah, bad da ka jingïarap jong phi ban pynïoh ïa kane ka skim na ka District Council, ban pynneh pynsah ïa kino kino ki jaka sahnam jong ki shnong ki thaw, jong ki hima, ki ktien ki thylliej, lane ki jingthoh ki jingtar, ki history. Bad kawei na pdeng kine ka dei ba phi la pynïoh na ka bynta kane ba ma ngi ngin shna ha ka shnong Mawtawar jong ngi, kaba hap ha ka Mawlai constituency jong phi. Ngi sngewkmen shibun ba kane ka jaka kaba ma ngi ngi la lah ban pynurlong lyngba ka jingïarap jong phi, ba ym tang ba ka pynsahnam ïa kane ka shnong ka thaw ka jong ngi, ïa kane ka jaka, hynrei kajuh ka por ruh ba kiwei kiwei kin tip ïa kane ka shnong Mawtawar ka jong ngi, ïa ka jinglong jong u longshuwa manshuwa, u mynbarim u jong ngi. Bad kumjuh ruh ban pyni ïa ka jingriewspah lane ka culture jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi, ba ha ka shnong jong ngi, ha Mawlai jong ngi, ngi don ruh kiba kum kine, kumba long sha Mawphlang, kumba long shapoh Lum Symper, sha Lum Dingïei, u Lum Sohpetbneng. Bad kane ka jaka khamtam lei lei ka dei ka jaka kaban, na kane ka jaka kumba ngi ïohi mynta, ka dei kaba ngi ïohi lut kumba ka long ba ngi ong ka viewpoint. Ngi lah ban ïohi ïa u Lum Symper, ngi lah ban ïohi ïa u Lum Dingïei, ïa u Lum Sohpetbneng, ïa utai u Lum Sieh Lama. Ngi ïohi ïa ka Umiam Khwan lane kane ka dam. Ngi ïohi kane ka sor Shillong, ngi ïohi kane ka sawdong sawkun. Bad khamtam phyrngap mynstep ngi lah ban ïohi wat ïa kitei ki khlieh jong ka Lum Makashang. Bad na kane ka jaka ngi lah ban ong ïa phi kaban sa khring ïa shibun kiban wan jngoh, ban wan kai hangne. Bad ha kajuh ka por ngi sngewkmen ba kane ka jaka ruh kan sa dei kaban generate ïa ka employment lane kaban ai kai ai jam ïa ki khun samla jong ka shnong ka thaw ka jong ngi. Bad kumjuh lashai lashisngi lehse kane ka jaka kan ym long tang ba ka long mynta kumne. Namar bad kine ki trai jaka ki don la ki jong ka jingthmu ba kin sa buh la ki jong ki complex, la ki jong ki jingshna kam ki jong ki. Te kine ki dei ki bynta kiba ngi na ka liang jong ka shnong ngi sngewkmen bad ngi sngewnguh ïa phi ba ngi la lah ban pynurlong ïa kane ka kam ha kane ka sngi. Bad hooid ha ka jingbun kam ha kito ki taïew, kumba phi ong ba phi kwah ba plie hi hapoh jong kane ka Christmas season ba kan dei ka jingai sngewbha Christmas. Ka don la ka jong ka jingïadei, wat la ka dei ka Christmas bad ka jingpynneh ïa u barim. Namar U Blei hi u ong ba ïa kiei kiei ki jinglong ki jingbuh jong u mynbarim yn ym pynduh noh ïa ki, hynrei yn nang pynjanai. Te kumta ha ka jingmut ka jong phi ba ha kane ka por Christmas jong ka jingkmen ba phi kwah ban ai ti ïa kane ka park cum viewpoint sha ka shnong, ngi la lah ban pynurlong ha kane hi, namar kine ki taïew ba la dep ngi ïa bun kam ha kaba ïadei bad ka sport club, ka jingïadei bad kiwei kiwei ki celebration jong kane ka Christmas. Hynrei ha kane ka taïew, katkum ka jingkwah jong phi, ngi la pynurlong. Bad sa shisien ngi na ka liang jong ka shnong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi ïa kaba ma phi phi la ïarap na ka bynta jong kane ka Mawkhongoi Park cum Viewpoint. Hadien ka jingwan jong u rangbah shnong ban wan kynduh ïa nga ruh, te i la wan ong te ban pyllait ban ïarap. Te ong, to ym lei lei ngin i ong sar, ong ju ong sar phi nga namar ngam ïahap namar phi para shnong para thaw. Ong namar ngam ju shah hi kiwei ban ong sar ïa nga, nga kwah ba kin ong bah lane. Kumta kin teng teng ki burom kam shu hap te namar ba la ïa ithuh ithaw. Te nga ai khublei Bah Tibor, ba shisha ba la trei shitom bha. Bad la dang ïa kren kat ha ka jingtreikam jong nga kaba 32 snem hapoh District Council. Ym don briew ba kham sngewthuh bha kum Bah Tibor ba lah ban ïa kren bad ba bha palat. Te hynrei isynei pat long kumba da la i ka jingbha jong i bun ki shim kabu bad ba ngi i ba i long ba kloi ban ïatrei ryngkat ryngkat. Bad khamtam ma ngi ki officer haba ngi pyni jingmut ïa kren, ban ïa trei, ban pynbha, i long ba kloi ban ïa long ban ïa shim ïa kata ka jingai jingmut lang. Te hooid dei u briew ba stad, ba sngewthuh bha. Bad dei u briew ba wan na ka ïing ba rit, na kaba duk, te ngi sngewthuh bha, bad kajuh, ha kajuh ka por ïa ngi ka long kumjuh. Haba ngi ïa trei ïa kano kano ka kam, haba ngi ïeit ïa ka kam hi, phi i ngi lah ban pynurlong kumne. Te ngi sngewsarong ba lyngba ka skim ba ngi wanrah na poh District Council, lyngba ki MDC, lyngba kaei kaei ba ki wan hapoh, lyngba ki central scheme, ngi i ba ngi lah ban pynurlong kumne. Te nga trai na ka liang ka jong nga kum u bah heh, kum u CE ma ong. Te nga sngewtynnat ban i ba ka kam ka long kumne. Te nga ai khublei ïa u Bah Paul ha ka jingtrei shitom jong i ryngkat bad ha ka jingkynduh bad kine ki nongkitkam shnong. Te ngi la lah ban pynurlong kumne. Te khublei shibun na ka bynta jong phi baroh hangne ka por ba phi don ryngkat bad ngi. Te nga ai khublei kyrpang bad ha kajuh ka por ka snem thymmai kaba thymmai kaban biang ban bit kaba ngin nang lah ban nang ïa ïaid ban ïa nang ïaid shakhmat ha kata ka lynti ka jingim ka jong ngi ban nang pynbha ban nang ïa pynroi, ban ïa nang pynroi ha ka imlang sahlang ha ka jingïadei ha ka jing kaba bha mynta ngi i la bun kane ka pyrthei kaba la bun sha kine ki khynnah die drok kaba la i sha kaba la jynjar khamtam ïa ki nongkitkam shnong. Te nga trai phin hap long kiba husiar. Te sa kawei ka ktien ka shnong Mawtawar. Nga hap ïaroh ka shnong Mawtawar, ba dei tang ka shnong Mawtawar haduh mynta katkum ka jingtip jong nga ba ki dang lah ban ai jaka ïa kiba ïoh briew hangne hapoh shnong, ba ki dang lah ban sam mynta. Bad kawei shuh ba kham kongsan eh ka rong ïa ka shnong Mawtawar katkum ka jingtip jong nga ba kim ju ai kulmar ban ïa don bynta kam shnong khlem pat sah katto katne snem. Ka dei ka jingkai kaba bha. Namar teng teng ngi peit ïa kiwei ki shnong balei ki sa nang ïa pait, ki sa nang ïa leh sting namar ba ki wan tang katto katne ki la ïa don bynta noh. Te ka jingleh ka jong phi ka bha bha. Te tang kine ki ktien, khublei shibun. Ngi dap da ka jingkmen ha kane ka step kaba mynta haba ngi ïoh ban wan plie kane ka jaka, ka long kawei na ki jaka jngohkai pyrthei kaba nangne shakhmat ngin sa ïoh ki nongwan ha kane ka shnong ka jong phi ban peit ïa kane ka jaka kaba thiang kaba itynnad kaba la pynwandur ha kata ka rukom kaban long ka jingmyntoi na ka bynta ka bit ka biang jong ka shnong Mawtawar Lumosing. Haba ngi phai sha kane ka jaka, ngi hap ban phai dien ban kynmaw ïa ki mynbarim kiba long ki nongpeit nongkhmih ïa kane ka shnong, ïa kaba ha kito ki snem ki por kiba mynne lyngba ka history phi la lah ban ïohsngew ba ka dei ka jaka kaba kyrpang bha na ka bynta ki nongshong shnong, ki shnong ba ka ju don ka jingkren, ka jingkñia, ka jingkhriam na ka bynta ka bit ka biang jong kane ka shnong Mawlai Mawtawar ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba kum kine ki jait jaka na ka liang ka jong ngi kum ki pateng ngi donkam bha ban ri kyndong ri sumar, ban buh jingkynmaw, ban dup tip ïa ka history ka jinglong jong kane ka shnong, ba ki pateng ki ban sa wan kin sa tip ïa kane ka jinglong kyrpang jong kane ka shnong lyngba ka jingpynneh pynsah ïa kino kino ki bynta kiba kyrpang kiba kane ka shnong ka donkam. Hapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi lada phi i ki bun bha ki jaka kiba ithiang. Ym tang kane ka lum Mawtnum hangne ba don u Mawkongoi bad kane ka viewpoint kaba itynnad. Ngi don kane ka Eco Park hapoh Umsaw, ngi don kane ka Bishop Beadon Falls hapoh Nongkwar. Te na ka liang ka jong nga kum u nongmihkhmat, kum MDC, nga la pyrshang katba lah ban kyntiew ka shnong Mawlai lyngba ka jingdon jong kine ki jaka ba ithiang na ka bynta ban khring ïa ki nongjngohkai pyrthei, la ki dei na kane ka shnong ka jong ngi, na ki marjan shnong bad na ki bar ri ruh, ba kin wan peit ïa ka jinglong kyrpang jong ka shnong Mawlai ka jong ngi. Mynta kane ka jaka kaba dei hangne ngi la lah ban pyndep, ngi sngewnguh na ka bynta ka shnong kaba la shim ïa kane ka jingkitkhlieh na ka bynta ban peit, ban khmih, ban pynbit pynbiang, ban pynlong ïa kane ka jaka kumba ka long mynta. Ha kane ka por mynta ngi i sha, ngi da i hun ïa kane ka jingtrei jong ka shnong ïa ka poh ka jingïalam jong i Bah Kharkongor. Nangta ngi dang don sa kawei ka jaka kaba shen ngin sa lah ban plie kata ruh hapoh Mawlai Nongkwar na ka liang ka District Council hi ngi la ïoh ban ai ka fund na ka bynta ban pynbit bad pynbha ïa kata ka viewpoint kaba don hangtei hapoh Mawlai Nongkwar. Nangta phi la i mynta ka don kawei ka surok ruh kaba ngi la shna kaban leit shapoh Eco Park. Kato ruh ka dei kawei ka jaka kaba ngi lah ban pynkhring pynitynnad ïa ka shnong Mawlai ba ïeit ka jong ngi. Ka shnong Mawlai ka don bun ki jaka kiba bit ba biang kiba ngim poi pyrkhat ba wat hapdeng sor ruh ngi dang don kum kane ka jaka. Te na ka liang ka jong nga naduh ba nga jop kum MDC nga la ïaleh katba lah ban pyrshang kumno ban pynwandur ka shnong Mawlai. Mynta lada phi leit nangtei napoh Stanley Roy haduh ha Lumjitep Balang Presbyterian ha Madohbaki ruh. Da ka jingtrei shitom ka jong nga ryngkat bad ki nongïalam shnong ngi la ïoh ban pynsngew ha ka sorkar ban pynitynnad ïa ki footpath jong ngi mynta phi la i ka jingsiang tiles. Ka dei kawei na ki project kiba nga don jingthmu na ka bynta ban pynkylla dur ïa ka shnong Mawlai, ban pynlong ïa Mawlai ka model constituency ha katu ka por. Bad nga la pyrshang katba lah ban trei ki kam bad ban leh kino kino ki bynta kiba don shisha ka jingmyntoi na bynta ka shnong Mawlai. Ba nga ngeit skhem ba kiei kiei ki bynta kiba nga la leh kum MDC ka la long na ka bynta ka bit ka biang jong ka shnong Mawlai. Hooid, nga don ka jingthmu kaba kyrpang na ka bynta ka shnong Mawlai. Hynrei shim namar ba nga khlem poi sha ka thong te ngam lah ban pyndep ïa kita ki jingthmu kiba don hapoh ka jingmut ka jong nga ban pynbit pynbiang ka shnong Mawlai. Hynrei ngeit skhem ha ki sngi por nang wan lada ka dang don ka lynti ïa nga ba ngan shakri ïa ka shnong Mawlai, lada u paidbah u dang ibit ïa nga ba ngan dang shakri ïa ka shnong Mawlai, nga dang don kiei kiei kiba nga don ka jingthmu na ka bynta ban pynkylla dur ïa ka shnong Mawlai. Kumba la phi i mynta kane ruh ka la dei kawei ka bynta kaba ngi pynwandur ïa ka shnong Mawlai ka jong ngi na ka bynta kaban long ka jingitynnad ïa ka shnong ha ki bynta bapher bapher. Ba ngeit skhem ba kane ka history jong une u Mawkongoi kan neh ha ka pateng bad haba ki briew ki wan kin dup tip ïa ka history bad ka jinglong jong kane ka jaka. Ngi ïohsngew, ngi sngewtynnad ba ka shnong ka la pynkhreh mo ïa ka write off kaba ki ong ba kin buh hangne, khnang ba ki paidbah haba ki wan ban peit ïa kane ka viewpoint cum park kin tip ruh ïa ka jinglong kyrpang jong une u maw kaba la ker sawdong kum phi la i mynta ba kin ïoh ban pynneh pynsah ha ki mynbarim kiba dang wan. Nga dang don ka jingthmu kaba kyrpang na bynta ka shnong Mawtawar, dang mynta kine ki sngi na ka liang ka dorbar shnong ki la wan mo jingbah hep i rangbah shnong na ka bynta ban kren ban pynheh ïa kane ka surok. Mynta kine ki sngi ngan ïathuh ïa phi, nga khlem ïoh ban pyntip sha ki nongïalam shnong ryngkat bad Deputy Chief Minister ha kane ka 22 tarik ngi wan por 3 baje janmiet ngi leit lynti nangne shapoh Bhoi ba leit bad i, ngi la ïoh ban pynïeng ïa ka kali ban ïa pyni ïa kane ban pynheh ïa kane ka surok jong ka shnong kaban pynlong noh kum ka intermediate lane kaba ma i na ka liang jong i la ong ba ngin sa shim khia ban da la kut kane ka shuti ngin sa ïoh ban ïakynduh na ka liang ka shnong ban ïa pynbeit ban pynbit pynbiang kane ka jaka khnang ba kane ka jaka kan nang heh namar phi la sngewthuh phi la don kane ka jaka lashai ki nongwan pehkai kin sa bun. Te ngi donkam ban pynheh kane ka surok khnang ba ki briew kiba wan ban peit ban shong kane ka jaka ka long ka jaka kaba ithiang kan pynsuk ruh ïa ki khnang ba kan ym don kano kano ka jingwit ka jingwiah ïa ki haba ki wan ban rung kane ka shnong. Nga kitbok ïa kane ki nongïalam shnong jong ka shnong Mawtawar kiba long ki nongïalam shnong kiba don ka jingkitkhlieh kaba kyrpang na ka bynta ka shnong ban peit ïa ka bit ka biang ban khmih na ka bynta ka shnong ka thaw ba nga i ka jingtrei shitom jong ki namar barabor barabor ki la ïoh ban wan ban pynsngew na bynta ka jingdonkam hapoh shnong bad ha ka jinglong MDC jong nga 4 snem ngi la don ka jingtrei ba kyrpang bad ki ha ki bynta bapher bapher. Lada phi ong ïa ka skul basic ruh ngi la ïoh ban trei ïa kata ka bynta na ka bynta ban pynbit pynbiang kata ka skul. Ngi ngeit skhem ba shi por nang wan ruh ngin nang lah ban pynbha shuh shuh ïa kata nangta ka pump house ba ngi la ai mo na ka bynta ka umbam umdih katu ruh ka la dei kawei ka bynta bad ngin ïaleh katba lah ba bad ki shnong ki thaw ngi dei ban don ka jingtrei kaba kyrpang namar ki tip kham bha ïa ka jingdonkam hapoh shnong hapoh thaw namar ka Mawlai constituency ka dei ka constituency kaba la heh. Nga kum MDC ngan ym lah ban tip than ïa ka jingdonkam hapoh ka shnong ka thaw hynrei dei da ka jingtrei shitom kum kine ki nongïalam shnong kaba pynlong ïa ngi ba haba ngi don ka jingtrei lam nga i ba kam don jingeh ïa ngi ba ngin leh na ka bynta kaba bha na ka bynta ka shnong ka thaw. Te kane ka step kaba mynta shuwa ba ngan shong noh sa shisien nga ai khublei ïa ka shnong kaba i jngai ïa ka jingdon jong une u maw ba ka la don ha ka jingmut jong ka ba donkam ban pynneh pynsah bad ha ka jingwan jong ki sha nga ban ïakynduh bad ngan ai khublei ruh ïa u CM ba don burom ka jong ngi barim mo Bah Titos ba la don bynta lang ha kane ka ban pynlong ïa kane ka jaka bad da ka jingtrei shitom jong kine ki nongïalam shnong ïa kaba ngi la lah ban pynlong ïa kane ka jaka kumba ka long mynta. Te ngi skhem kumba ki long kiwei kiwei ba ki leit kan sa don ka por ba lashai ki briew kin sa wan nang step ban ap na kane ka jaka ban peit ïa ki lum Makashang ïa ki lum Himalaya kiba ngi lah ban ïohi tang ha ki por tlang. Ngi skhem ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka shnong un kyrkhu ïa kane ka jaka bad ha kane ka por shuwa ban shong noh ruh nga ai khublei Christmas wat la da ka Christmas ka la dep mynta ruh dang dei ka por nga ai khublei Christmas ïa phi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai Mawtawar baroh bad khamtam na ka bynta ka snem thymmai advance ba U Blei un wan ryngkat bad phi iwei pa iwei ba long nongshong shnong ba ïeit jong ngi ha kane ka shnong Mawtawar Lumosing ba U Blei un nang kyrkhu ha ka sngi por nang wan ba kane ka shnong kan nang kiew namar ka la dei ka shnong kaba rim tam hapoh ka shnong Mawlai ba ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa ki nongshong shnong jong kane ka shnong ba kin nang kiew kin nang roi nang par ha ki snem ki por nang wan. Te tang kine ki kyntien ba khyndiat Nga ai khublei shisien bad kumba ngi la aiti kane ka jaka to ri sumar ba kan long ka jaka kaba bit kaba biang kaba itynnad bad kaban long ruh ban pynsah kynmaw ïa ka jinglong jingkyrpang jong kane ka jaka ha kane ka shnong kaba ïeit ka jong phi. Te tang kine ki ktien ba khyndiat, khublei shibun, to U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh, khublei shibun, khublei shihajar nguh.